Kakana puriskam hakabai day bakinang ay jadu bat khamtam hakane ka jela ka kasi jongi hakababun nakipat kasi jongi kisaya ang ba uta ubreu unang manle jadu lene uta ubreu ude ba men ay ksuit lene ba ay ksuit bat teng kini ki e baro nang mod bet baki day tangki kana puriskam hendrai habangi pensyang laki kemat bat pai hak lang sodong cakap berthai ling baki mobile lene ki internet imat teng kene ka jing ai jadu imat ka dei ka ba shisha mar balai bah kene ka perthai jongi ka dei ka perthai ka ba yar ka ba he ba du ka tata baru blai labu ki chai pachat ki jing thau ki jing long ki jing man ki jing chai pachat ki breu ki long kumno ki aman kumno imat kala bendai shisha ha ka ba kini ki breu ki badan jadu ki dan hang ne posla perthai ki jongi te perlak barok kumno pias ngau halor kane ka kentien ka balaong ba la bandan ki breu ki balalong khela lane ki badan ni kata ka bor jadu lane kata ka super power ka ba ki parang ki shat ong bat tip ki la bandan shan omdan ngayal de tengam tip simet henry na pedang jopi adan ki bala syam lane ki balalap sash komen halor kane ka video bat mentah hang ne rungan pen ep ya ki shpau ngot ki breu ki bala yoring daki kamera lane daki cctv bat bala pen iru ba kini ki breu kidannya kata ka super power lane kata ka bor jadu kibangan sapen ihang ne ya phi baro bat sayo komen halor kan ka video la phi ya menjor lane phem ya menjor ya kine ki bre ki badannya kata ka bor jadu ki badan hang ne po perthai jong number si pau iklong ibane sa hajrong le daki second kane ka de jingjia ka bala jia po ka ri Russia bat ka bala jiru haki line north Russia haki snam ki bala dap bat hang ne phla ban i bo unu kusa word ulator sha katika jaka marsin yu asngau lane marsin sma ya ka jingjia ka balong phlasi sha po katika khlau po katika jaka bat hang ne phla ban i ba katika keme kal supet tang daki khmat ya ite iklong jangka ba ite iklong jangka ilane sa hal daki second bat kane keme marsin yu asngau bowan bre word katika keme kala panhap na ite kun jangka bat kila mare na word na katika jaka bat pet na ute bre bla yoring ya kane ka video nambak hinda ka kali ka bastat bat ka bamla modor shu haka jing em cengi ki brio kane ka de ka jingjia ka bala jia haka waina pedang kinang ba ka badan po kari Amerika bat ka bala jiaru haka porsi tang mit haka ba kini ki artlik kali ki layat bet na katika surak ba bat kinsan lawan mi ka we kali bat ka ba khamling ngo par ka long ba katika kali ka bawan mi nasne shaka liang kadiang kayo alai tik na kita ki artlik kali bat prong na plan kita ki artlik kali kane ka video kala pen shop bayang ya babun ki pa nang sang cakari Amerika number pra ubreu bala banjar ngai kane ka de jingjia ka bala kham slam hi bat ka bala jia hapo kategori Bulgaria ka badan hapo ka dauba Europe badang ne pla bin i yo ne we ubreu ba phang jacket stem young bada badairo urius new bat kini ki breu ba page so lane bodien bat ka bala ring video ru ki de pulet jang kategori Bulgaria bat kini ki pulet ki la bod ubreu ba une ubreu ula lech ka we ka dukan dekat ka badan hapo ka nong ba wana kini kupulik lalap une ubreu hapo katika dukan dekat une ubreu dan larchu ban pet national bat kum ta ula jar ngai bat kini kupulit harang ka kitiki breu badan ha katika jaka kila syo bayang hadin une ubreu jar ngai kensan te tangkat to swang la da batai ki janga bala da pisau tenat ya kan ka video sngo bah like ya kan ka video haswa bangan ya chu syakmat ban batai saya kiwe pat ki breu ki badan ya ka bor jadu ki ba pen salap ki ba kham sedien ba ki ba kham bas dan ki ba kham long i phla shisha ki ba pen sai i ha kan ka video ka ba ngapan i phi menta pat sngo bah like bat to menta nya ya bina syakmat nambah hinyau ka kali ke basuan mi kensan ha pedang surak kane ka de ka jingjia ka bala jia hapo kata ka nang ba Rio de Janeiro ka badai hapo kata ka ri Brazil bat ka bala kham slam hero kane ka video hang ne phila ban i ya kane ka kali ka ba ka dang yang ha pedang kata ka surak bat kane ka kali ka mod ban keras chatai syasil yang kadiang kane ka surak ba bat kensan kane ka kali hamar ba ka dang ya ka we kali kala mi ya mod jangka bat om tip kata ka kali kalon mi na ero hendrai ki breu ki bala i kane ka video mentaki syok bayang sa bat kiling ngo halor ka jingon mi kensan jang kata ka we kali bat ki pai ba ka bala i kali ang ba kane ka kali ka de kata ka teleporting car lene kata kali ka bala ban ya kensan ka we ka jaka sha ka we ka jak khlam daya na ki surak bat sujar ngai ben nambah hendreu ubreu bala ban her hakane ka video phila ban i une we ukenja haka ba kini ki breu ka bala ring ya kane ka video kila kambo de ubreu ba her hakate ka sun benang ba ya kane ka jaka ba ya kane ka video bala ring ru am semla tip adu menta la ka de ka ba sisal ne ka bakai ba hendrai ki nong yele banwat benia kilaya le be banwat benia adu menta hendrai ka jing syapar om semla tip adu menta ba kini ki breu ki ba ring ru kila kambo de nong le magic uba sisal ne bolong rial ma balai ba
kum kini ki jai video kini ki breu ki lai thu ba ki lai yo I tang ru haki TV haka balai I utu nang le magic bashar kai na pokari Amerika bakatang ukres angel haka ba utu nang le magic ulah shuak da ka ba uya na jrong bat her hasin benang na ka building shaka ka building ndai kini ki breu ki lang pat ba une ubreu udai sha utau nang le magic uba long real life namar ba balai ba une sa haka ka sun benang hapo ka jaka ba kini ka jaka sim latip bat ki breu du menta ki dang wat sa ya kan ka jingjia Nambasan ubreu balasya yu hakarel kane kade ke jingjia ka belajia ka teka ar photarik ubnai bakat arus nam arajar kapsan padang ne pila ban iru kan bau ne undang nya bai ulaya ya kate surak baru haban ya ling baru kate ka lentiral bau ne undang nya bai kan bau dang boy padang kate ka lentiral karel kensan kelawan bakala yu tu nong nya bai pila ban iru bakala yu ndai ka bas ngolong pelal ne ngolong lingo bat kalang ba kumno tu nong nya bai ulai em tik hadin bakata karel kali yo ban terlihat yo bat ki break beli I kan video kila komen bagi yang bau ne ubreu dan ya kata super power la ne udeu ubreu badan jadu hendai dan susuru ki ba komen bat ki ba ang ba kan ka jingjia kala ban debet hapo India na marba pitang supet ya kata ka la ne ne ubreu ulang tik kum dukhar bat kum ta ki breu kila ya komen bagi ang ba kan ka jingjia kala ban jia ba hapo kari India jangi hendai ya ka jing syapat hadu menta am sim latip ai ruem Namba sao kabriu kabala banjar ngai kane kade ke jingjia kabala jia po kari Canada bat kabal kham slam ru bat hang ne pila ban I kat baki khubor ne kitalang khubor na po kari Canada kidang interview ne wi briu hapo kate kamal bat kane ka news kala yo ban ring ru ya kate ki background ne kite ki briu badan shadien hendai haka bakane khubor kadang interview bakane khubor ka klam pledging murru ya kite ki briu hadien hendai anda kane ka kat khubor kala check biang ka video jangka kalab ba ka wei ka briu ka bayang hadien jangka teka jing ya interview jong ne wei briu ketika briu ka sijakan sangan san anda ka wei ka briu kala ya na khamat jangka teka wei ka briu hi nambalai ubriu baklan bor kane ka jingjia ka belajar po ka Finland bat ka bala slam badang ne pila ban I ba kane ka wei kali kat ba kadang mut ban kiu sha jarang jong tu lum tha ketika kali kala sentuit bat ki briu kilaya bat ya ketika kali hadin makanya kali kala sentuit hendrai ladan ki balaya bat hendrai kim sim lala ban bat hendrai lawan mi pa une wei breu hamar ba ketika kali kamot kono ya ka wei kali ka balaya hadin pat une breu la sukta ya ketika kali kala sange skek Namba ar kabriu ke badan jadu kane ka ke jingjia ka balajia hakiri Arab bat ka bal kham Islam badang ne pila ban I kane wei ka briu ka bupang sabti rong yang ka ba kadang li thi jing thi ane le shopping na po ketika mal hapo kari Arab kane ka wei ka nong trai kala pha sei tiar kane wei ka briu bupang sabti rong yang ba kane ka briu kala sule tan de kiti ba kate kitiar kala habi hapo kiti jangka bat pai susuru anda kane wei ka briu kala ya pe sasha ka wei ka jaka hapo ketika mali ka wei kali kala tuit ba kane ka briu kala sule tang dak kiti kumbat hap thik ba ketika kali kala kendre hi napo ketika mahal ne ketika lenti hapo ketika mahal bara shua man pen iya ne ka ba kado bar ka badai ro ka ba las do tam tenga suka ban pen kan mau biang ya pikin nang pet baro la da pempa like ne ka video janga so ba like no menta pada subscribe ru ya kitu kinang pet batemai pada kan mau ban share ru ya kan ka video nang bagi para senam jangi kini I ya ki jingjia ki ba pela bat ki ba kela ki belajia hapo kelen sodong cakap pertai jangi waktu mentang nya pen no ya kan ka ba kado Number way ki jingjia ki bakla kelas dang du ki por barem hapo kata kari China bat am ta kane ka jok ka menta bat kane ka de jingjia belajia hapo ka wai na pre kinong ba hapo kari China ha ka balai I une wei u bus conductor unang bur cakap ka bus ulai kan driver kata wei ka passenger ka de kentai bat hamar bu une bus conductor umur ban sho na ya kata passenger te kentai kala le tang da kiti bu une bus conductor ulah sit dang la dang bat ki beri ki bala ya I kane ka video ro ki mlamod dor shu halwar kane ka jingjia bat la shu sho be ngai langan